Ka Synjuk ki Sordar ne ka Hynriew Dorbar Shnong ha ka sngi nyngkong ka la pynpaw pyrthei biang ïa ka jingdawa ban kyntiew kyrdan ïa ka Mawryngkneng PHC sha ka CHC bad byrthen ba mynta sa shiwat kin ïakren bad ka sorkar jylla bad lada kam pynsngap kin shim da kawei pat ka sienjam. Ha ka jingïalang ha phyllaw ka Mawryngkneng PHC ki Sordar na ki shnong ba kynthup ïa ka Mawryngkneng, Puriang, Kut, Thangshalai, Ksehpyndeng bad Pumwara ki la pynpaw ba ki la jlep ban ïakren kajuh sha kajuh lada ki snem bad pynrem ruh ïa ka jingkular thok u Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka sorkar jylla Bah A L Hek. Ki la pynsngew ba kane ka jingïalang ba mynta ka sngi kan dei ka jingïalang kaba khatduh ban ïakren bad pynsawa sha ka sorkar halor ka jingdawa shuwa ba kin shim da kiwei pat ki sienjam ban pynbor ïa ka sorkar jylla ban pyndep ïa kaba u Myntri ka tnat ka koit ka khiah u la kular. U Bah Pynïaid Sing Syiem, MDC ka Sohryngkham bad Chairman ka KHADC, uba la ïadon lang ha kane ka jingïalang, u la shim ka jingkitkhlieh ban tem ïa ka jingbitar ki nongïalam shnong ha kaba u la tyrwa ba un lam khmat ryngkat bad ki ban leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla ha ki sngi ban wan ban ïakren ïa kane. Khubor kaba khlaiñ, ka message kaba khlaiñ sha ka sorkar. Lada ka sorkar ka don ki jingkitkhlieh ïa ki paidbah nongshong shnong, ka dei ban pynurlong ïa ka jingthmu jong, ïa ka jingkwah, ïa ka jingangnud, ïa ka jingdonkam shisha jong ki paidbah nongshong shnong. Hynrei lada kata ka sorkar ka shu leh kai, ka shu leh mlien, te na ka liang jong ngi ka Synjuk ki nongshong shnong, na ka daw ba jong ki barit baria jong ka area jong ka thaiñ, ngin ïa dawa, ngim mynsiem, ngim tip la ngi hap ban shong ha ïing ban dih lang. Ka dei ka jingangnud, kam dei re jong nga, nga mihkhmat na ka bynta paidbah na shnong Sohpyndeng, ka dei ka jingdawa jong ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ hi baroh kawei. Ba naduh mynno 2018 ngi la ïohsngew bad ngi la ïoh hi ruh ïa ki meeting ba la pynlong hangne hapoh, la wan ryngkat bad ki doktor bad ki minister bad kumta ki MDC, ki MLA, ki doktor ba dang kynmaw kiba u MDC u dang don, u MLA u dang don, bad ngi la ïoh hi ruh ban ïakren bad la wanrah ban pynlong noh, ban pynkew noh ïa kane ka PHC sha ka CHC. Te ka la long shisha haduh mynta ïa kata kam shym la long kaba la urlong katkum ba la wan ban peit ba ban khmih ha kane ka jaka. Te ngi na ka liang jong ki hynriew shnong, ki kine ki synjuk, ki kine ki hynriew shnong hangne hapoh Mawryngkneng, bad ngi wan shisha ïa ka ban ud ba ban dawa sha ka sorkar ïa kaba ka sorkar kan leh ïeng ïeng. Ka shong ha ka authority lane naduh u Chief Minister haduh u Health Minister ban tuklar mardor ïa kane ka kam. Namar kumba long mynta ngim kwah ba ka PHC Mawryngkneng kan long tang kum ka recommendation center ïa ki nongpang kiba wan hangne ban recommend sha ki private hospital. Ka dei ne em? Mo? Hynrei ngi kwah ba ka jingsumar hapoh PHC lane kaba ngin sa ïoh ïa ka PHC sha ka CHC ka dei ka jaka sumar kaba ki paidbah haba ki wan hangne, haba ki pang ki shitom, kan kut beit tang hangne ïa ka jingsumar. Lait noh lehse ki case kiba kham khie, kiba long serious, ïa kaba kin hap ban leh sha kiwei pat ki jaka sumar. Lada ngan ïalam ïa baroh kine ki hynriew tylli ki shnong, ki nongmihkhmat nangne, ban kynduh soi shisien ïa u Chief Minister bad ïa u Health Minister ha kane ka taïew mynta. Mynta ka taïew. Te lada biang te long ngin shim ïa kata ka rai ken mo. Namar ba kan ym kut kata ka jingdawa, ka jingpynsawa jong ngi tang lyngba ki khubor. Hynrei ngin da kit khie ban da leh kynduh biang ïa ki. Te nga shu tyrwa ïa ita. Te na ka liang jong nga hi nga kloi ban ïalam ïa baroh kine ki nongïalam shnong ban ïakynduh ïa u Chief Minister bad ïa u Health Minister bad pynsngew sha sorkar ba kane ka jingdawa na ki nongïalam shnong bad na ki paidbah jong ki hynriew tylli ki shnong ban upgrade lane ban kyntu kyrdan ïa ka PHC sha ka CHC.